Por Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Shisngi hadian baka KSU. Klapen sange ya kacing pentre ya ka food court ha Umling. U Deputy Commissioner Karibhai District. U Dr. Abhishek Saini. Haka altrik na itong aja panriyo. U lakhot ya keren yikinangelam ka KSU North Khas Hills District. Haka jingalang balakhot do Deputy Commissioner. Laidan lang u SP Karibhai. U Giri Prasad. U BDO ka Umling Siana Dibrang. Upa Eric Kevin Dakhar. U Tourism Officer Karibhai upa Bansen Shar nongkanri ba nakaliang jong ka KSU lalam khamad do Presiden ba Ferdinand Kharkamni hakajing ekran bekla pthai khubor upa Ferdinand Kharkamni ulai tho ba hakajing elang u Deputy Commissioner ula persyang ban penbor ban penkongo ekaseng pakan ampan thot yakajing snai ke dukan bam ha facilitation center kabupaten Naksnang Umling ulo ongru bakai senggi yang ba yakinong rem baka sarkar kadi ban bu ban yak facilitation center ha Umling kumbala ple nadu usnam arjar phau daka sarkar khanang ban khanglat yakarung kami lalut jengki brio gi banabar ba yak jingpen rung be anyu drok chapo ka jala Meghalaya te haba ni kong ngaso ban ai kuble ya borok ki noilam joka KSU na po district jungi bangilai poirenti kum kashti wa filatep lapa na po DC office ban ya penduk mendaksi alor kane ka jingpasange ketika food court ka walasna po joka facilitation center te kai bangi so kumala kenduk ha ki ski ba lalet ha jingwan jong vice president joka KSU sangkmi nilai alai pet yang di jaka nilai kenduk yang tourist officer bat kala pausai ba kadon ka jingtmu ban penkelan ya kate saka jaka ban aibam dane ka food court te nilai nagliang jungi persya nomor bangilai ya kabar Meghalaya Resident Safety Security Act hadin ke jeki ikan online permit haus dem aja khalai aja kasau bat kumjuru nadu sdem aja kandreu ya ka ain lap kelaak eka bat ngisosi ba hadin ke jingwat jaka haus dem aja kendai ngilayo ban pe yak te jaka wat langi ka sarkar ke barim benswa kala ai jing temu la kala ai jing bensko yangi ba kandon ka jaka ka bandon hadu khatsan ekar ka jaka hangte hapo khat kendai mer ka kejimut juga sana ekar bagi duk mesyuai sarkar ke barim ka jimut juga kalong ba kanamdon kanono ka jingtheng kali kanyait la jong kalin bat kanon ka jaka ka bahe bane ka ample space te ngilaso ba ka jing bomyo pat ya tu jaka nama kalalong dum palat hadin pat house dem ajak kendai ngala ikmi te jaka ketika jaka ka de joka transport department bat hatu por kampadon ni ka jisnaru handai hadin ba ngiyo ban baik pa sarkar ngiyo ketika jaka ka belong kup arekar tamai bat ya batam ya kata kala shimhi ka transport department banbu ya ka kata lani ka Weybridge bat niso ba house dem ajar arpo haka arpo itrik u banai no pra ayo ban pli ya kata ka facilitation center lomba jong u sumbut menteri u badai u ba person tusong hat kopor bat lapan syai yangi bakidon ki laki jong ki facility sangto lani ki counter benikong kade jong ka tourism department ka baar kade jong ka infiltration department ka balai kade jong ka labor department bat kumju kiwe department lada donkam bat kumju ka cafeteria hani ngan pensai balabu khanang yaka lada kinonglet na wanle iki kot kisla kamde ban simpor than balaja ba ka simpor kedon ka cafeteria kinyo ban bam yadi lada kinyo ban res sangta henry lada ngipet yaka jingbut joka menswa miso bangi pediang ni trapor nomor bakini ki counter kimja kja dru hedalangi i yakan pat kajisna kuma pilai lalai mencisgi bangi PUI paro katuka area barkhoi lasna namata ka food court lane ka jaka aibam te ka ta ingi nomor lagi pet ya ka kasan ekar ka jaka ka badan pengide banyo menswangi kamyo nginiyo ekane arekar tam lane ka baduna kanlong ka jingtheng kali hadu ka tata lada kan sedang kane ka Meghalaya Resident Safety Security Act hapo jong kane ka facilitation center lane ngi ong kata ka entry point te kumta ngi panpau hangne kasgi bo DC ba ngi persya ya ka food court kanwan hapo district riboy jingi hanu no jikaru ngilong ki bakloi ban pediang ene ka jimut lane kane ka project balada kinu ki wan ki ba company ki wansna kamtam ki company ki badai napo ka jala jungi ngilong ki bakloi ban pediang ka hanrei lada P1 hakta ka jaka ka bangi layait nadu por menswa banyo ka jaka
but kadai tang ka tu ka jaka sarkar ka ba kaihap ban pelong ya ka kum ka entry point lan ya kata ka facilitation center henry ngi sosi pat menta ki penpau dan liang cuka jing ya penbait ya keren mene ga penpau bait ba ngam ngimdei ban pensange development lan ne pensange ya ka jiyo kam yo jam re hoi ngi sotu ya ka jiyo kam yo jam te dan liang cuki ki swing penmi ba beli fimbu ka kamera hapo office yo pi shim ki interview ya grade 1 grade 2 grade 3 ban flight no grade 4 man shim ya ke personal interview re menta ki penkelai ngi da employment ka pun tam hapo riboy lada ni nerjor ya kata henry ke jemut jongi hang ne menta lada kata ka jaka ka bangi la temu ban pelong ya ka entry point la pelong no ka kata ka jaka aibam kalong ka jikta yangi ki seng ke isu bat kunju ki seng badan lang ru ka jing ya kendu mene penbait blok liang jong ki try ki boyo etika tender man snaru ki la pensko ya ka jikso joki henry nga ngila percaya ki ru ba ngimdon jiktip ru hapor bi khot ya kan tender namar yangi lalong no kum kita try ki ba peni kata jaka bersnai ke entry point henry lasnai ya kan ka la ai kan ka advertisement ka tender claim ka jiktip jongi bat hadin bang yoi bala yang kata jiktai ngesa stu ba ka jingtmu jong sarkar kan ka kwa ban ai no sya ka no ka company ban shim ya kata ka jaka ban penkela kata jaka aibam lan ka food court bat hagaju upor nang liang jongi KSU ni hadin bang lai keren hajing don lang jong deputy commissioner jing don lang jong block development officer don lang jong officer of police jong kare boy mi penpau bet kawi kasur ba kum bangila persange ha kisi balalek bat kaju upor hadu menta meneru ni persange bet ya kata jiktai bat ngina masya alat kanon noru ba kete mone haringi kwa ba kasorkar kan penting na no hadin bangi sotu ba kalapoi sapo central government sapo MHA ba kan kloi monora no ya kata ka feedback lan ka positive sign ga jungi bangin yo bu no kata ka facilitation center ngim boong lan ki pediang buram ki kamdei ka jaka ka bang yong ngim kwa ba ki bru na bar ki wan lan yang jungi KSU ngi welcome lari ki tourist ngi welcome lari ki students bon pulih po jela jungi ngi long welcome lari ki nong tray ki bangi don kam ya ki begin tray po jaka jungi ki bagi ki jai mendu jungi ngi nak tray ngi long welcome ya ki lari ki don ki officer ki bayo posting shene ki bukan tray shene ngi long welcome ya borok kini ngi long welcome henry ngi don kam gaji welcome jungi pat kalong kat kum ka kot kasla bagi don bat haju upor lari ngi welcome ya ki hata ki jaka bagi peniang kali ke bong ngaong mene deki wantang southly ki tourist boss ru katkum ka jaka bla shna menta kalalong ka jingtheng kali ka bahe bat lada kata jingtheng kali kalong ta kini kinong leit nang wan jungi kinang kwa shu ban wan sine namar kata jing jaka ka bangile ya ka entry point dan ka facilitation center kalong ka jaka ka bakhamia henrengi ai jumut shu ba yaitu jaka yang lari ban pan shu na ka transport department bahkan khamhe bah shu bat haju upor ladang idon gini checkpoint no IP kum une jing sni buwan chipok jela jungi drugs lane uganja ba kiwi we kanlong bate lakam namar kum mentang ngimdon kinunu checkpoint ki balat kilong ki checkpoint ki bangila mate lakam namar ba ngioi ya jing jele jung drugs buwan po jela jungi lalong ka ba ma hadu katata ka bangi kum kaseng ru ni sothu ba ngimde ba ngi check tang yubreu rewat yubreu wara ki tiaru nyap check lang tamjo bakliang judisi ban crunch pang ta kayo kam yo jam jong ki local te kajikli jongi kolong ba kai kata yo kami jam ha bagi thmu ya kati jaka man plong jaka kum ka entry point lane ka facilitation center lane ka checking point ndre mata lang yo kami jam ni bu jikli mata shaka DC office shaka tourism department bat shaka sarkar hi ba ha ka arfantrik upnai November arpo kibu ikawe advertisement namta data entry operators live arngut te kita kila yo kam kila function nang te ki jong ki counter joki bat mata bali ya kate ki khangno bat chei gini ki like warngut ki data entry operator ki ja bat kam kut tang kata nomor hadin kata ki helper kebanan yang ki isuru ki yo jiktip ki khna local ki yo angtu kum ki helper laki ki jong shift ka shift joki ka shong kat kum phra kanta te menta ngibu chikli sarkar shaka district administrative bat kumju shaka tourism department pasai kita ki helper but live arngut ki data entry operators hadin binglai ya usbut menteri ula inaugurate ya katai ka arpoi trik ubanai Desember nopra arpo la penyait ya ka but hadin jingpiat juga kawan covid ru kadang yai pe kumju but hadin ba kut covid hapo osnem arpo arpolai ngilungo ba bali la pesange no ya katai ka facilitation center la ni ka
entry point. Te kajikling ibu ya ka sarkar hi ba balai ki function shu ya ka kila shubu kum kai ka ying dak hante ka ying bale ki jiksni ki babun but ya kata hadin kane ki perkelai ka kum kata ka food court. Kata di jikali bagi ibu. Kalau kumta nomor pa kawan baik kata ka jiyo kam yo jam. Hoi ngi sotu da wan ra no project kan wan baik ka jiyo kam yo jam. Hari ngangit scam ba kini ki jundon ki dapha ba per ne ngamtip kanungut ki lokal ki biokam ke judon kini petrol pom retailer hang de ngamtip kanungut ki lokal jungi ki opam wat pangila menteri ne kamru henry ka jimut jungi hang de menta katkum jing patai mane ba kade be kayo kam yo jam yong ba kata ya ka sentiments jungi namar yakhi ya kane banyo kata ka jaka ban parking ban check ya ki breu ki nonglet nangwan la ki biang em ki kot kisla wan ba check bu iki kali la ki don em ki tiar ngora ki bamlong bai hap apo ka jela ka jungi kamta me drugs ganja kamta teter te ngaso ba kanam don shu ka jing ya per ban penthame yangi ka jing yo kam yo jam henry ngaso ban ai jumut shu ya kata ka yo kam yo jam ai ka long yo kam yo jam ka pokhut ba ki student jungi na po district jungi kinyo hok ya kam bari banyo om na po na bar jela kata naliang disi uskap ya ka aging on jungi ban upan por shu ban penbet rengi la ong ba ngingim dai ki thrice body pangilai yak inspection namar badi ka kam jok sarkar ban le inspection ban petingna bang gidon kam ga jaka kabelong ample space ban bu ya kata ka entry point la ne ka facilitation center kai junghun namar ba katkum ka ngiyang nadu ba sedang kanurem jungi kalong persenge menta ka jikli kamlong pa ka jubab kamde na liang jong DC ban ai jubab yagi re kali ka debe ka jubab nak sarkar balada kiong kadon jumut iu ban bu ya ketiga jaka lada kadiga jaka ai bam ne ka jaka bani check la kum ka entry point lada kadiga jaka ba ai bam kamut ka government kamlong serius namta kamiglia distance safety security act aja khandreu hre lada kalong serius pendamno ya ketika tenda pendamno ya ketika jingte berkhoi pentingna bakita jingte kinde ki counter kebolong pi mene ki counter namta ki samla puli wan chene ki officer ka infiltration department ka tourism department kum ka help desk ki wan nabar ki yo ka jing penchai bat kum ta teter hoi haduk mende haduk la shai le skiru ngin persenge baik te kam kat baka sarkar kapat jawab ya kane. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.